Mynta sngi ban wan peit jaka thung jhur. Te peit ki riewhadem ki jhur. Peit lyngkha. Tai jaka thung jhur jong ngi peit. Bad paralok. Katai jaka thung jhur paralok katai. Jong ngi pat ym dei re ne shatai shadien. Jingthung ba pynjait. Ne la wat la dei ka lyngkha thung ba kane ruh. Kane jaka sara kaba peit. Sara kaba. Shatai jong ngi ka long ne. Kane u bynthor pat te ym dei ba puh da u briew, ki lur lyngkha. Ki hap lur arsien. Ka rukom lur shane lur arsien. Kane ka dei tang kaba ki ong ka jinglur kaba nyngkong lane ka jingtar snieh. Shane shi thaiñ Bhoi ka pher pat kum shi thaiñ West. Mynshuwa por ngi sah sha West ngi puh da u briew. Shane pat de ki puh beit da ka kor, bun puh da ka kor namar ki maw ki duna. Te ka long biang bha, long best bha, ka long madan artat. Ka kloi bha ban puh da ka. Ngam lah, ngam tip bha kyrteng katu ki ong ka power tiller ne ka jinglur lyngkha ne ka kor lur lyngkha hali pynthor tu. Peit shane ki thung riewhadem, ki thung kine ki bin, dustbin shapoh lyngkha, shapoh pynthor kaba. Ki saw ruh peit. Thung beit hapoh pynthor kaba. Shane wat la ka long madan ma kane ruh rukom pyllait. Ïa ki nur um, rukom shna ki nur um ka long ba biang bha, rukom supply um sha kine ki pynthor. Hangne ka long them. Hangtai ka long nalor katai ka um ka pynthor. Hynrei ka biang bha rukom supply ki um ka ïaid beit. Kine jaka pat ki bun bha ki tham, tu ki doh samuk lane ki doh mattah kumba ki ong ha ktien Sohra. Ki tham ki bun bha te ki kum kine ki ksaiñ um ki bun bha ne lada ki puh kine ki stiar lane ki pali lane ki kumba ong ktien West ki ong pali lane ki rod, rod kti. Te ha ktien Bhoi pat te ki ong ki stiar, stiar heh bad stiar rit. Ngi pat te ngi ka lyngkha ka la lur, la dep lur. Sa tang ban pynmadan, pynpliah da utu u ding. Sa tang ban moi, tu la long sdang hi ban thung. Peit rukom pynlong pynmih um shane, rukom pyntuid um ka long best bha. Wat la kam dei u um heh ma kane ruh, ka um ka long supply beit man ki jaka. Peit best bha dei. Ka style rep shane kum ki ïing trep, ki ïing sah pyngngad lane sah trei kumtu, lane jur slap. Jan man ki jaka ki shna ki kum kine ki ïing trep ban sah pyngngad lane sah kai khamtam ha ka por ba shit. Best bha dei. Ka long i na shiliang shiliang peit. Tang ba best bha, sah mir u long hi hangne. Ha por ba pynsngat doh, ha por ba la dei por ot kaba hadien, ha por tlang. Ki sah sah beit hangne. Ki doh um ruh hangne ki bun bha. Ki doh shabiat, ki doh shiar kumba ki ong. Kine ki doh thli, ki tham, ki bun bha, kine ki dohkha thli kumba ki ong. Ba long kum bseiñ, dohkha bseiñ. Ki bun bha, da phi i kum mynta i ki long rit kine ki ïoh, hynrei ki doh ki bun bha, la dei por ba ïoh kaba. Peit nuksa tu peit, itu ki doh um, i ki mareh, ki barit, tu i tu doh ktung, i ki mareh. Dei. Te kumba phi i pynthor kaba shane ki long madan bha. Te ka long ba phi i lut na kut sha kut ka pynthor kaba. Peit tai trep ruh. Ha man la ki jaka ki lyngkhot. Ha man la kiba shu buh arngut arngut lai ngut ki trai te ka mut ba ki trep ruh. Shu buh rep arngut lai ngut te ka mut ki trep ruh ki buh la la ka jong. jaka sah trei ha lyngkha, jaka sah pyngngad, jaka sah ban lait na ka slap, lait na ka jingshit jong ka sngi ha por ba shit bha. Kane bad ka la long ngin lane ka source kaba mih ïa ka um ban supply sha ki bapher bapher jong ki tyrwa. Pesticide ba long style ba kaba long plant ba well plant kaba itynnad ba rukom pyntuid ban ïoh supply sha man la ki lyngkhot jong kine ki pali jong ka pynthor kaba peit. Tip top. Kane ba dei ngi kum seng dap sene ngi ha por ba ki mut ban supply ki um stu stu. Ju kah tang da u siej lane ka lyntang. Tun ka um ka la ïaid sa tai. Te lada ym donkam shuh ki plant nangne, ka um kam ïoh supply shuh sa tai, hynrei lada kwah ban supply ju ban ïa kane, te ka um ka la ïoh supply sa tai. Shet u stai pynjang kane ruh ka lah ban poi ki um. La dep training de la phet dong ah. Ka shi ïap mo kane? Oh, to. Te la poi shane, peit shane kine ki nur um. Ki shyiap ruh ïoh supply bha ne, ki kumba ngi kyrmen ma mynne nang kat shyiap. Kane ka wah kaba myntoi bha da rit mynta. Shyiap ruh lah ban ïoh. Te ka long mo myntoi bha kine ki wah. Kine jaka ne. Te tang katne hi paralok ngan pynkut noh namar ba da jrong paralok ka video ruh. Nongpeit ruh kin sa thait noh hi. Te khublei shibun paralok ba phi la peit kine video.